Kane ka dei ka kyrpad phira jong ka jingduwai. Ngi ju put ïa ka rynsiñ ka jong U Trai ban lum ïa u paidlang jong U Trai sha ka jingduwai, ban pynkhih ïa u paidlang jong U Blei sha ka jingduwai. Ka don ka jingkhot ka jong U Blei ha kane ka sngi ban pynjur ïa ka jingduwai. Na kane ka jaka ngi ju wallam ruh ïa ka khubor na ka ktien kaba im bad kaba don bor ka jong U Blei, ban hikai, ban pynkieng atiar ïa u paidlang jong U Blei. Ngi ju ïalap ruh ïa ka gospel ka jong U Trai Jisu. Ngi ju put ruh ïa ka rynsiñ jong ka jingwallam khubor ïa ka jingjia ha ka pyrthei kaba don jingïasnoh bad ka jingïathuhlypa ka ktien ka jong U Trai. U shakri jong U Blei Jeremiah u la ïohsngew ka jingkhot jong U Blei ban kren ïa ka khubor ka jong U Trai, ban ai ïa ka jingmaham sha ka jaitbynriew Israel bad sha ki jaitbynriew kiba bun ha kata ka por. U la ïakynduh jingeh, u la shah kren beiñ. Ka la don ka por u la mut ban sangeh noh na kaba kren ïa ka ktien jong U Trai. Namar ba la isih, la ñiew beiñ da ki briew baroh namar ka ktien jong U Blei. Ha ka kitab Jeremiah lynnong ba 20, ki dkhot 7, 8, 9, ka jingud u Jeremiah, A Trai, me la shukor ïa nga. Te la shukor ïa nga, me kham khlaiñ ïa nga, bad me la jop hapdeng ka jingkhun, ka jingïaleh, ka jingthmu ban sangeh noh na ka jingshakri. U ong Jeremiah, me kham khlaiñ ïa nga bad me la jop. U jop U Blei ïa u Jeremiah. Nga la long ka jingkhih beiñ baroh shi sngi. Uwei uwei baroh u kren beiñ ïa nga. Naba katba nga kren nga pyrta, nga pyrta ka jingleh jubor. U pyrta u Jeremiah. U ïohi ka jingleh jubor, u kren, u ïathuhlypa, u kren ïa ka jingleh jubor, u kren shaphang ka jingluti. Namar ïa ka ktien U Trai la pynlong ka jingkren beiñ ha nga. Namar ba u kren ïa kine ki jingjia kiba sniew, u shah kren beiñ. Baroh shi sngi u shah kren beiñ. Bad lada nga ong, ngan ym kren shuh shaphang jong u, ngan ym kren shuh ha ka kyrteng ka jong u, hangta te don ha ka dohnud jong nga kum ka ding kaba meh ba la set khop hapoh ki shyieng jong nga. Nga la thait ban kan bad ngam lah shuh. Ngam lah shuh ban kun, ban kan hapoh jong nga ïa kaei kaba nga don ban kren, ïa kaei kaba nga ïohsngew, ïa kaei kaba nga ïohi. U ong u Jeremiah, ngam lah kan, ngam lah kun, nga hap ban kren. Ngi hap ban put ïa kane ka rynsiñ ka jong U Trai ban wallam khubor ïa ka jingjia ha ka pyrthei kiba don jingïasnoh bad ka jingïathuhlypa ka ktien jong U Trai. U nongïathuhlypa Isaïah ka lynnong ba 60, ki dkhot ba nyngkong bad ba ar, u ïathuh ba ka jingdum tliw tliw kan tap ïa ki jaitbynriew ha ka pyrthei. Ha ka gospel ka jong u Lukas, ka jingïathuhlypa U Trai Jisu shaphang ki sngi khatduh, lynnong ba 21, ka dkhot 9, 10, 11, la ïathuhlypa da U Trai Jisu shaphang ki thymmai ka jingkhih win, ka jingkhynñiuh jumai, ki jingjia kiba shyrkhei, ka jingïaleh hapdeng ki jaitbynriew. Lukas lynnong ba 21, ka dkhot ba 25. Ki dak ruh kin long ha ka sngi bad u bnai bad ki khlur bad ha ka khyndew, ka jingjynjar jong ki jaitbynriew. Ka jingjynjar jong ki jaitbynriew. Ki da sngew lyngngoh namar ka jingkyrkhu, ka duriaw bad ka jingat phyllung. Ki briew ki da ïap bler da kaba sheptieng bad da kaba ap lyngngoh ïa kiei kiei kiba sa jia thret ha ka pyrthei. Naba yn pynkhih ïa ki bor jong ki bneng. Ka don ka jingdum hapdeng ki jaitbynriew, ka jingdum tliw tliw. Ka don ka jingïaleh hapdeng ki jaitbynriew. Phi ïohi ne em ïa kata? Ka jingïaleh hapdeng ki jaitbynriew kaba ngi la ïohi da la ka jingkhmat ha ka jylla ka jong ngi, ha ka thaiñ shatei lam mihsngi jong ka ri India, ha ka ri India, hapdeng mihngi jong ka pyrthei, ha ka dewbah Asia, ka dewbah Europe, ha ka dewbah Africa, ka dewbah America shatei shatei, sha ka dewbah Australia, kylleng ki jaka, ka don ka jingïaleh hapdeng ki jaitbynriew. Ka jingdum hapdeng ki jaitbynriew ka don, ka jingïaleh hapdeng ki jaitbynriew ka don. Ka don ruh ka jingjynjar hapdeng jong ki jaitbynriew. Kane ka dei ka jingïathuhlypa jong ka ktien jong U Blei. Hato ngi ïohi ne em ïa ka jingmareh stet jong ka por mynta? Kumne ka don ka jingmareh stet jong ka por. Ngi ïohi ne em ïa ka jingkylla kiba don ha ka pyrthei? Ka jingkylla ka jinglong jong ki briew. Ka jingkylla ka rukom treikam treijam. Ka jingkylla ka rukom synshar khadar. Ka jingkylla ka mariang. Ka jingkylla ka rukom bam rukom dih, ki jait jingbam jingdih. Ki don shibun ki jingkylla hapoh jong kine ki por ki snem, kaba ngi la ïohi da la ka jong ki khmat. Nalor kane kaba ngi la wanrah ka jingdum hapdeng ki jaitbynriew, ka jingïaleh hapdeng ki jaitbynriew, ka jingjynjar hapdeng ki jaitbynriew. Peit ïa ka jingshlei um kaba la jia ha ri India, Asia bad kiwei pat, ha ka pyrthei kaba na ka jinglong ka jingkylla jong ka mariang, ka jingduna ki marbam mardih, ki jingbam kiba long tynrai katkum ka jingshna, ka jingpynlong ka jong U Blei, ki jingbam kiba long organic ki la nang duna. Ka jingnang mih ki jingbam kiba long inorganic, ym dei ki jingbam kiba la pynlong da U Blei, kaba U Blei u ai jingstad ha ki briew ban trei ban ktah, ban pynmih kine ki jingbam kiba long organic mynta la nang duna. La mih ki jingbam ba la thaw stad da ki briew. Nangta nalor kata ka don ka jingnang kiew dor ki marbam mardih. Ngi ïohi ne em ïa ka jingnang shah pynïaid jong ki nongsynshar pyrthei ha kita ki bor kiba shalyndet ban pynkhreh rynsan ïa u mrad khlaw Chris Lamler, u ban shim ïa ka jaka pdeng kaba la pynbiang lypa. Ym slem nangne ha ka pyrthei, ym donkam ïaleh election shuh. Ki shiphew reng, ki shiphew ngut ki nongsynshar pyrthei kiba mynta ka don ka jingpynkhreh ban phiah ïa ka pyrthei sha ki 10 tylli ki region ki thaiñ. Peit ïa ka jingnang kiew kine ki ri ba la tip kum ki ri BRIC: Brazil, Russia, India, China, South Africa. Kin don ka jingïalang mynta u bnai August ba ki don ki ri kiba tyrwa ban long dkhot bad kine ki ri BRICS kiba pyni bor mynta. Bad katkum ka jingtip kin pdiang tang san tylli na kine. Kawei dei kaba ha khmat ba kaban yn pdiang ha kane ka ri, yn pdiang ha kane ka ri BRICS. Kaba ha khmat kan dei ka Saudi Arabia nalor kiwei pat. Ngi im ha ki sngi jong ka jingpyndep stet ïa ka jingïathuhlypa ka ktien ka jong U Trai, kaba ngi dei ban kyndit bynriew ban phai khmat sha U Blei. Ym slem shuh kan poi ka por, sngap ïa ka jingkren jong une u rangbah nongïalam uba pynkhreh rynsan ïa ka jingshisha u Chris Lamler, u ong kan sa poi ka por. Sngap da lade kane ka video ka jingkren jong u ba ym donkam shuh ban ïaleh election. The technology now is, and digital technologies mainly have an analytical power. Now we go into a predictive power, and we have seen the first examples, and your company very much involved into it. But then the next step could be to go into a prescriptive mode, which means you do not even have to have elections anymore, because you can already predict, and afterwards you can say, "Why do we need elections? Because we know what the result will be." Can you imagine such a world? Namar balei? Ka don ka rynsan ba la pynkhreh lypa sha ka jingsynshar jong u mrad khlaw. Ngi ïohi ne em ïa ka jingroi stet jong ka jingstad ha ka pyrthei, jong ki kor ki bor kiba la pynsheptieng wat ïa ki nongthaw, wat ïa ki nonglap ïa kine ki jingstad jong ka juk mynta. Ki kor ki bor mynta ki la shim lut ïa ka jaka jong u briew. Bad ki thmu ban shim ïa ka jaka ka jong u briew. Ki briew ki la nang duh kam duh jam. Namar ki la trei da kine ki bor machine, ki kor ki bor. Kine ki kor ki bor jong ka juk mynta ki lah ban pynmih ïa ka dur briew ha ki suiñ bneng ban shukor. Ka Baibl ka ïathuh ba sngi ba khatduh kin don ka jingphylla ha bneng sha jrong, ki dak khyndew sha tbian, shuwa ka jingwan jong ka sngi ka jong U Trai. Ym slem shuh kine ki tiar ki tar jong kane ka juk ka mynta. Ym tang ba kin shim ïa ka jaka jong u briew, kin sa shim ruh ïa ka jaka ka jong U Blei. Namar kata ka daw ka dei ba ngin kylla kaba mut. Kloi lang noh mynta, la nang pyndep ïa ka jingïathuhlypa ka ktien ka jong U Trai. Ïa ngin phai khmat sha U Blei. Ïa ngin kylla kaba mut. Kylla kaba mut, ngeit noh ka gospel kaba ïathuh ba U Jisu u la ïap, la tep, u la mihpat na ka bynta jong nga bad jong phi. Phai noh sha U Blei, ïehnoh ïa ka pyrthei. Hapdeng jong kane ka jingkhih paloh ha ka pyrthei, ka jingdum hapdeng ki jaitbynriew, ka jingïaleh hapdeng ki jaitbynriew, ka jingkulmar, ka jingkhuslai hapdeng ki jaitbynriew, Jisu Khrist u ong ïa kane ka gospel jong ka hima yn ïalap sha ka pyrthei baroh ban long ka jingphla sha ki jaitbynriew. Hadien kata kan jia kaba kut. Ki jaitbynriew ki donkam ïa ka gospel ka jong U Trai Jisu Khrist. Ïa ngin trei, dep noh ïa ka kam jong ka jingïalap ha sngi ba khatduh. U Blei un ai ka burom jong u, kyrkhu ïa phi baroh kiba dang sngap ïa ka khubor ka jong U Trai. Na kane ka rynsan jingïalam khubor ïa ka jingjia ka pyrthei kaba dang ïasnoh bad ka jingïathuhlypa ka ktien jong U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.